Ban penpau kadak jing persya halor ke jing pamkren ki MLA na ki weipat ki parti na ki constituency beper ke jalla halor ke jing dawa ban penbet ya ke reservation policy ki nongket kam ke Voice of the People's Party ki lalet ban say da ki plakat hakmat ying ki MLA bat kumjo ru ha ki katu kat ni ki jaka. Ginongket kam ke VPP na nongston ki lalet ban say plakat hakmat ying u MLA ke Congress na kani ke constituency katau bak Gabriel Waklang kat bagi bana Mausen Ram pat ki lalet hajan ying sa u MLA ke UDP na Mausen Ram uba Olan Sing Sun ha maulai. Shushu ki dekot ke VPP ki la penong ke jingalang ha amlaram ban persya yo bat lakmen rembui u MLA ke UDP na amlaram kalau don ru ke jingalang say plakat da ki nongket kam ke VPP hakmat ying uba Shakliar Warjri UMLA ke HSPDP na Marthat Raishan. Nang ta ki noilam ke VPP melim ki lalet ban rak plakat hakmat ying UMLA ke Congress na melim uba Ronnie V Lingdo. Kani ke jing say plakat ke long ru kat ba uba Arden M Basayomot u Presiden ke VPP bat UMLA ke nongkram udang yakhi dawa penbet ya ke reservation policy dak basak tengan klembu por ha persyak ke Secretariat ha Shillong. Haka jing angnut ka jongi galong ba ni trang ni khmet lenti bahaga jing sha UMLA jongi ru unde uwe kan unong ya sai nak benta ka khia ka shon jongi pai ba khamtam haba u yakin u i ki lagi jing e ki ba ni kun samlang ya kendo te ula de ban kren ai kan ha assembly nakaling jong uru kum unong khmat pai ba bede begini pang hak bede bat kan ka reservation policy ka de ka tang i jing sedang jong ka jing yale lene jong ka jing yakhi ka jingi banganang yahat yang nei sakmat kam kut tang menta ka sengi kane ka jing sedang ka ba lese haki sengi ki banwan ka jing dawa ka jingi ya ka hok kalong ba lese kanang jur tat hadu ba ka sarkar kanda sengap kanda sengau ya ka jing ya kendu jing e ya ka jing kerpat ya ka jing dawa jingi upai ba